Kum kaslem ai jingnang jingstad hadin ka jing syakri hakibabun teli kisnam syakibabun ki khna puli jong kathan umsning ka persara upper primary school lum umpi umsning ribhoi district mentau snam ar kalakenjo show maumer uba arpho sansnam lane ka silver jubilee yakane kaslam ai jingnang jingstar la seng nadu usnam khat khandai spa khandai punyo barha ka jingya lenti ban syakri ban ai jingnang jingstar ki babon hi ki khna jong kathan umsning khamtam ki bawan ki longying ki badung ki layo ka jingmentoi ka bakrau bha na kane kaslam ai jingstar kane ka school ka dangmi kisngi kala nanghe bat nangroi ki khna puli ka ba menta ki khna puli ki ladon hadu kumba lai spa khat arngun ki bakan thup nadu class nursery hadu class 8 kumshi benta ban rakhi yo snam joga jingdap arpho san snam pura nakalian ki nong penya ya kane ka school ki lapen long da ka lempung il kai sports jong ki khna school ka batep kum ka silver jubilee sports meet arpho kabaya kane ka lempung lasdang nadu ka saw tarik ujemang bat on penkot hadu kan riu tarik ujemang arpho ha kaba lawan ban pli kane ka lempung doba liandar nongsli assistant general secretary ka RBYF central body kumu kongsan ha ka jingye don lang ki dukhot jong ka RBYF ki bakan thup yuba borning nong psam assistant finance secretary usamla Ferdinand thank you Presiden Nongjri Union badu samla balakmen Nongbri General Secretary jongka umsning circle. Spak khnai punyong bad hadu mata kane ka school kaladap arp sansnem ba phi rakhe ya ka silver jubilee jong phi nga Friday na ta kadaw ba phinlong ro ya kane ka inter house sport meet mo jong ka school jong phi hangne kumbang yong phomut na hikai bad alai spa tam ki student kane ka pani kanuksa na kabanta kalaway jong ka Ribhoi district kanuksa namta kiwe ki school bat isnasarong baka persara upper primary kala panmi sibon ki student handrai manswa ki don tang kumba lai saungut kinuhikai tang we arngut bat manta nga so kemen sa chisin ha ka por bawan a jikran mga barakhe ya ka tokasi bapli ya ka silver jubilee Cinga chatu chata man gay kena boy ha yong ki long kum amasi ye te mata haga spot te ali ke jeans on ki babru sudah mak kena katei ba la babru kena senrang baro khatam lai pidon sa ni ka red house blue house green house and yellow house pidon la ke jong ki kapten ka jingi tenat kawanra ya ka jingi tenat bat ka jingi rem ke jongpi ko ra ba phimdai su khina nong sling philala la ban compare bat ke we ke school ki ban sabar jong kari boy jongi kalawai ke pateng jong ke senang ka thau phidai kalawai ke pateng bat penim ya kariti ke dustur phidai kalawai ke pateng ban penim ya ka tin ka thalik ya ka niam tenrai haba im ka tin im ka jaj banreu kamot haba im mapi im ka Ribhoi district im ka kur ka jaj bat imru ya ka dong ka shrong ka jengpi kadai ka benta jeng khina school ba ngidai ban buram ngasim ya kane ka jitu kana spang ka skai baswa sokya kalong ba ngidai ban buram ya kinong hikai ngidai ban buram ki bahalor khamtam ya ki kimi ki pa kidai maki ki ban panem